nadu ka khat sautareg u April upnai yayong arja ar ngalayo ya ka order na ka sorkar na Delhi na SK Patel GMHR Admin Code National Highway Authority NHAI kala ai ya ka order na shaka sorkar meglia bakadai ban khanglut ya ki shekget ki forest gate bat ki wei ki get krong khajna ha ki surok ki badai ki state route bat ki national highway ka KHADC JHADC bat GHADC kim dai ban plie biang yakine ki toll gate shek gate forest gate non tribal gate bat ki wei ki gate ban krong khajna omon toy menta ban hala surok namari yakane ka kam ladep mi ka order nadu ka central government kine kiba mi menta ban dawa ban khang yakine ki gate kile tang ban yo public city stan handrai ngala dep ban file yaka jing ujor shaka central government lada menta ka KHADC JHADC lane ka GHADC kipen mi yakine ki get kadai ka kam kabalong persya yaka order ka central government bat ngan sale ya kabadon kam kane kadai ka kerwo kabalatho dau jones JTL lamare lingba hakaran san jongka Facebook kublai shibun